Bosco Olympics arhajar arphulai kabalai sngi lynter Silchar bala Pyniaid I Brother Reggie kala khring haduh praspa lai pukhandai ngut ki nongiashim bynta na khat khra tylli ki Skul kidon san spa khat ar ngut ki Samla shynrang lai spa apuh ngut ki Samla kynthei ryngkat pusan ngut ki nonghikai bat ar pusan ngut ki riewniam jong seng Salesian Baroh ki balawan bynashim bynta kila yo ban yakun ki judge sports prepare bat kila yo ban pen ki sap haki Jylla kai sports hakasngi penkot yakani ka Bosco Olympics ka ban Shillong haka khat santri gno pra arhajar arphulai ensawan bynashim bynta lang di provincial ki he ki han jo ka Silchar Jylla bat ki we de